Hagajiya linti jong ka sengkur renja ban pet yala ka kor ka jaj bat ban wanra ka jiya teli bat ka jiya jan hapring jongki kini ka kor haka arpoi teri ulber araja apnriu kala jam shaw mau mer besan pulai snam haka bala penlong ya ka jiya lang ka bi shongkon hamadan lausotun sports club block 6 Hagani jiya lang lai don bentalang nadu uba Joy Renja working president uba Haribert Renja rangba snong ka lausotun ka kong Bakhiamon Renja secretary ki president bat secretary jong ki unit baper na rilom khasi jain tia nalor ki wei pat Hagani ka sngi lakan tiru ya ka lama jong ka kur Renja ringkat ka dwai ka pirat na uba Warjan Renja bot pat da ki jingshat jingtem na ki samla ki rangba ka kur ka jan Lasam ru ya ki khusnam shaki samla ki bala wanra namon ra buram ya ka kur bat kumju ru shaki riu rangba ki bala sennyang ya ka kur 등장 또 농주리 mulai jibun kemudian mulai jibun hati yang pertama teruskan bawa balang senang dinja Rangba teruskan dinja success commonly to those who believe in themselves and are prepared to win. Highest congratulations and best wishes in your achievement. May God give you good health so that you can pursue your aim in life with all the blessing and the good wishes. From Sengkur Rinja Central Body, Rikasi Jaintia. Hangne, adon kamohor jokar Kurinja, bakane kabak raun kadi nam tena Rinja, wai ilek mana kantu gani sondur. Da kublei syukuri. Hagajiya kran baruba Joy Renja ulaong baka sin jam ka baka kur kal sim kalong hagabia dei baka shongkha shongman hakabaw la kentu ya ki samla ban omya shongkha badu khla jan namar kan wanra ya ka jing e ka bakraw nolor kata ulaong ban nakaliang ka kur nang ni shakmat kan ya trai lang bat ki weiru ki kur ki jaj ban wanra ka jing mentoy ya ka jella kene ka jing dekhi jongi kala long na du ki pon ru snem khandai spa nyu kulai te manha sem snem ru ka jing dap sedang pesan puar dengan dap long hang tiapo iso pa ir po riboy te kan pesan pulai pa namar bai kong the bakyai bedi sketi jongka kurinja jongi jong central body mo seng keme im sadan kata kami kapat baklan da maka kam ker ko na kan re lembaga jing trelang jongi presiden jongi I majon nang ta idani maiban im don sunne I madani ibadi presiden nga kadai working presiden bana bodi membar jong central body ini ba haribat baju ba kral di kinang member central body te idan ki member Biden ba idan song man kapor banya banya peliu jingmut ni jula ba ban pelong mam tos pelong pelengkat ba si banai swa kita idan ha arpu tri kinang long ti po 8 spoklop memban si ban rai ban long la kalong ne ka meeting mam ta ka jingin du jong kita bakur jong kita ka jong kakur ku jingi lembaga rikasi jentia par ki kur jongi bayar si dan sadu se izin tahil sadu wasit tahil Sadu mau senram dong juri penuslah. Lagi mensia ban pelong na barang, mengkwa ban ko kakam. Kane ka jingwan jing kini kalong ka jing ai mensim, dei ka jing ya kedu, dong kilang sistem. Idon du jing ai mene na im tu jing ai awat. Jing ai awat kalong ka jing ai mensim kini kamta mi samlah. Samlah jingi kalong kiba, kim tu ko kakam kajam yo memang kapor. Bagi lo ke betai sistem. Kurenja pat kanang kentui menda kanang ong kawe ka speech ka jonga ong ba kita na yes sepo ka jela kami kali ajungi ka kentu dari kitu boman sing panang la start so ba anis dami tang ar na ingut ya yes tulong ka blessing ingi ka jela ka jungi jongkari ka sen dan diahi bodo kowe kalau ka sen jam jungi kalau ngena kum ka we ka jing hikai yang kita ki samla rang bak samla kentei
jongi benda la kren dei kong bakia i sekretari bak song tam menta song kha song man bag inde benda ni to khlajai nama dawan to khlajai ban ai ban certificate ban schedule try du walar kimnang kren kasi golong ba ha golong ba tu kata teng ban kren ban dong bai khar kim tip su yong gran mam ka ulong penjenjar ba ini mangada ngi kham strike na du mta ba ka KICDC kala ai ke jingi tu kham tam ki sengkur keleng ye ki kur keleng tek tak kur ja wi ki kur ru ela kham strike ne kom ai certificate lomba ajing ai certificate kalong nada urang bakur jong to ka unit mafer jong na kari kasi jantia nada ba recommend ngi na ka kur ngi nom la ban ai sedit dang de sekbat inen tai kat bala lomba ka jing ya dan lang jong baro ki rangba kilong kumi dengkar ka jing lang baka KICDC ino ki isu kepada baksik schedule lagi kam ino badai bagini ki kam long ka jela ka jungi inter rengkat batuwi ki koru lomba ka don ka sunjuk kira pakur ino dengka hang to ngi presiden ma ibadai ba harparan ba Rafael Wajiri nama ki lakem ka por kamla ki bantan rengkat angi indre kai kubdai gerbang ma nado ka por ba lalaban sengene ka sunjuk ba bai ba ka ba kamiat ki kur keleng kari kasi jangia Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya